Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki ASHA Facilitators ki badan hapo kashatri jong ko All Meghalaya ASHA Facilitator Workers Union haka khatway tri gubernai rempang arjar arpuar kila dawa ya ke sarkar jilla ban penkeu ya ke jingseu bainong naga henreu hajar sha ka khat ar hajar namar bakum bakalong menta ke jingseu bainong ya ki ASHA Facilitator hadu menta kalong ke barit na lor baka kamru kalong ke bakhia Kadong ai buat jong ke All Meghalaya ASHA Facilitator Workers Union ke kong Sony Kharjana haga jingya keren bat kilat pathai khubor kala yathu bagi union kala dep pensngo ye gani ke jing dawa shaki tendong skor jong ke sarkar jilla nado ubnai leber arajar arpuai hanrai hado menta ke sarkar kamchim na pentrai kam satya ye gani ke jing dawa Bagadaw ko ba ni don hani menta kalong ba yin pen I gi jing gi bang ya kendu mengi bangi tray kum ki ASHA Facilitator hapo ka ka jela Meghalaya jongi di hapo ke jongi ki ASHA Facilitator ni don ni haban page ki ASHA hapo jongi don dakum nomno arpo walat ki arpo ki ASHA ni haban page di ki kam ki jongi ru ki bun kat nami ki sini nang bun ki sopo hi ka health department kat nami ki sini ki bun ki program di ki kam ki jongi ru ki bun kat kum be ki ASHA ki dan ki kam mengi ru ni haban page ki tahi ki kam ki jo ti bat ke jingsio pada ka daw pengilong hani kalong ba ke jingsio jongi kalong ka baduna sebab pelat ke bangi yo kam ya hap shu ba kan ka jok ka ba menta bat ya ka kam ka bangi tray na kata ka daw ni haban ni dan akan di report bat ni la pelong ru inga meeting ka jongi bat hadian bingla dak pelong ni meeting ka jongi ka menta ka sini karai ka bangi di lai shimlang da ka union hi ilong ba ngin sange no ik jing tray kam ki jongi nadu ka arpusau terik benai baat mentau benai bat hadu bat in pe hadu benai balai utara dolong hau benai march mentau snam ahazar arpo bat kedau wa pelong ingi bangin shim ya kan dia kasin jam bangin sange bantri kam no kalong ba hadian bangin la pen I ki jing ki jongi support ka health department support ka state government ru ni la pen I ki jing ki jongi bat ni la pen I ru ki demands ki jongi ba kin yarap na kaliang ka state government re ngimyo ka jubab ka balong ka ba penhun ingi na kata ni haban shim no ya kan dia ka sinjam ti ki city ru ki don ki banging la pha show director jong ka mission jongi re ya kata ngimyo jubab halor kata bat ngila pha ru ngila let ru bani akan do bagi la pha ru ka city show health minister jongi haka arpulai teri gubernai bakndai bat halor kata ngimyo jubab bat ondang ngila phone ya bat ni keli ya bangin follow up ya ka city ke jongi jubab kolong ba uang ba ya ka city jong ping ila forward support ka health department tibat nakaliang ka health department ru la dangi keli ya kata kim ai jubab ke jubab ka bangi yo kalong ba ki ai biang ki chu ki list ya ki incentive bagi siu ini ki bangi yo na ka central government bat kani ka kala penang penjenjar ini ka nami ki sini tingam ban si ba men ta ka sini ni hapan lum no da ka meeting jong ki ASHA Facilitator da ka union hi bat bangin shim no ya ta ka rai tat hadu ba ka sarkar hi kan la ban le na ka banta jong City ngila pha ka lai terik ubnai bakhatwe arhajar arpwe halor kata ka city ka bau pha health department health minister support ka health department ndai ka jubab ka bangi yo kata kalau sulong baik ka city ki pha da ka online ki supha bat kata kim ai jubab ki supen be ya ki singsiu ki jongi hi ki bangi yo ko bangi yo hi na po ka central government tang kata hi ngim yo halor kata tak singsiu bangi yo na po ka central government hi ngisiu yangi lai spa tingka shisni habangi let ki visit jongi bat ki visit jongi ki long arpo visit ha ka shi benai ni ha ban le kita ki visit bat kata ki siu lai spa la nyang ta kim siu ti hadian bangi la pha man try ki city ka state government kala ai kata ka pisa ka ai ka fix honorarium ini kata ka long ar hajar siteng bat kata ka ar hajar siteng ru ka bakim kam long tikna bagi shu release tang da ki benai
Mia ka pamenta ki release henru benai tingim tep hadian ka tangin nang yok biang ning miok so ya kataru dia covid ru ki si ai hila dangi le covid duty ki ai sans pak si benai bat ya kataru ngim yok so ki la penduk nak menta ya ka daw ngim tep ki so ang ben namar bangi la bagi la yok ba fila yok ya ka fix honorarium ta ka daw ngim ai so ya ka jong covid la na kata ngim yok ai bat i buy block meeting ning le ngi yok hi si spa ar something ka demands ka jongi hi ki long bakin revise ya ki current payment jong ki ASHA facilitator nang ta bikin ai ki honorarium with revision every year as per government rules balai ki revision of the rate of TA and NDA per kilometers to increase the incentive for extra duties example COVID duty etc and to grant the medical allowances and reimbursement to the ASHA facilitator and their families. Kita di demand jongi dibangi buah po health minister. Ya ka strike ni sim ngin sedang nak do ka apo santerik ubenai feb araja apo ar but ngin sedang ngin penkut cha hadu umaj araja apo ar di hadian hadian kata la da ka sarkar kamle ai dimut ngin hab ban nang continue sakma. Bang simi kan dikasen jam ke banding pong bang simi ke strike. Teka kam ke jungi sya ko balaong di resident jungi. Balong sya ka bakhia kam tam ngihap empet. Kalat iki ar phongut ki ASHA ru din ki jakai jaka bang ngihap empet. An plus no kataru ka pum ta kariet ba ki ai ngi lais pa tingka kam ngihap syu. Te na kaliang jungi ki dan katu kani ki ASHA facilitator ki bahap empet atli lightly ki sub center ki PHC. Saka jaka ka bangi habanya ru kala desa ki no kandong te ye ini batang lai spa tingka singi kami hap shu kan ta ko kontre joni ladangi haban kolek ikin pot sa ki jaka ki bajangai kumut ni haban hayar kali ta kumut ladangi hayar kali kumut khatsan spa singi ushim ban hayar kali bangi haban up anama ki jaka ki bangdan kali ban kamai ni haban shu hayar te kani ka long ka ik ba long kumba ka sarkar kala iben chi sha ni ya kata ka kontri kam juni kum ki ASHA facilitator gabangi hapan ni ai ga jing hikai do kadun kunu kaliyo juki ASHA ni hapan mare katam ka belong hak dak ni hapan dan te na kaliang juni kum ka union hi ngi kwa ba la kum nuru kani ka jing demand sing demand ka state ka juni na ka government ka juni bakan pet kani ilam ni ka jing dawa ka juni namar ka hagalet ka wan hi takta nong bela mentau ka do jung ko la he de ka jing bela ka jung kolong ka jing tri ka jung kolong lai spa ka jing kam im shu kam ya hab shu bar ka bai ka li ka bang ngin le sis ngi haban pulut khat san spa dan ni si aja si ki jaka bang haban le de ki hangi ngi don ki area ki bajangai ka bang haban le nya don ru ki ASHA ki ba sa ki jaka ki bajangai ki bang haban be dang step kalim don kata ngi ki bang ni kwa kan sama ku government bakan pet kan ilam ya kani ke jing ke jing ki ASHA facilitator bangin pet ki ASHA bangin yalam ye ki sha ka kam jung ki bagi training tolek ki report ki jung ki ngin haban le sa ki tu ki jaka tang tang ni haban le asin lai sin ru ka long ba ke ba in ka ta ni ka ya ka jing yo ki jung ni nomor ka jing yo ki jung kam ya hab la ita ndri waja si banai ngin yo ita jing le jung ni ka bai ka li la dangi her khambun sin sta ki jaka ka long mar si tang kum ka juk ba menta tingin im shu ka bai ka li la kiyo ka bam ka di la kiyo ni jing yo jing shu sa be kum to kum ju tena kaliang jongi kum ASHA facilitator ni tanpa wa kani ka klimat ba menta bana kaliang ka sarkar jongi apa jalam di khalia kan le ai kan ro jongi nor kata kum bangla ong dei president kum na nyimdan extra bangin yo na ine ro nyimdan kuno ro kumbut fix ngi yo be thik tang itai ni riaja Tukum ka Meghalaya ASHA Workers Union hi bun sien kisem jing namar balai jing sir jong government kalong inda yo on batai details kan dia kumbala ke baban rap ibai lakran pai president lais pa shisngi kata dai for visit kin hapli visit Sheffield kata kadai ke for visit Sheffield kata lais pa shisngi te hakashi banai ki ai tang arpo visit the bun sien ki AF ki ASHA facilitator kum ki supervisor jing ki ASHA ki access ka sngi baki ai babun sing kila adai berkata ka arpo sngi ru bakin dai visit Sheffield ka juhap ka hapok kata ka arpo sngi kanam dap kapoi ru hadu arpunri arpunyo arpu praru kin hab dai chapo kin hab dai skip paperwork kin hab compile report sa pa PCC kata ka ju access ba kata ka arpo sngi tikani kawan lam jing iki ASHA facilitator
bakan litor shafil ru namar ba bun sin hi KF ki asha facilitator hi kin haban bat kumba arpau le arpau tam ki asha hoat nakaliang jong health department hi kila ai ke omban buat cluster feed da cluster meeting bakin habe kan do apa ofil arngut ne laingot ki snong ki marjan ma henrai ha ki jakanong kandong bun sin hi kamot kin haban haya kum bakila dap kerja khamat mene kin hab aya teng shi hajar khasan spa tang shi sin kin hab haya takibuk mana ka cluster meeting kin hab an phase kita gijing te plus kat bak kene gijing kalong ba kini ki kali kita taksi kila nang keu ke bai kali PE ke por mentak la nang keu ko mpnyang la keu ngin haban kene gijing sha te kumju IKF belai kisi tang te lai spa kene kala dap ne mentala lai snam saus nam kata lai spa ka dong mentala lai sam saus nam kene keju plus nang ta mensyah ka pang nang rekum KF ki aishi hajar ka honorarium kata ka dei ke bai ba mingi IKF te hakata ka por hakisnam arajar khanda arajar shipau te ki sio aspa san popo visit te ki ai pede shi hajar ka honorarium hadirin ketu ki penkiu chakalai spa enda kila penkiu kalai spa ki penduk noi ka honorarium she ai ka ka honorarium ka bangim la ban suthu ya ka bai bam kin penduk kata ngila persang manwan mat napo ke health department ru hende na health department ki ong ba ong kani ka dekat kum ka ROP napo ka central ti hende ke jingkat pat na kaliang ka juki union hang ni ngiket pat na ka at least la ka central ka ai kata ngiket pat at least na ka government na ka state government kan yarap ai kan at least khendiat kan ka bai ban ki ida kin penhe shushu khendiat ya ka bai tur ka jongki kan la ki ai no ka tur fi ka full ka filter jongki ki ai no tang basan spa shi singiru plus bat ka honorarium kan posh ki arhajar lai hajar at least kala kamera ki namar ki AF ru kimdei man ong ipi kidi kun thai hiru nang ta shushu ka kam ka khia mentalai hakani ka covid si sunday ki hablai ban visit hakitu ki community hall basong kini ki quarantine kuma kini ki snam ki bala dap kata re jing tre jong ki AF tika bakam kya shushu IKF kalong komni BKF ki dei kita kinong yalam nanti dan teng namar ngon pihak banga poy ki namar ngabar hukum ka device ka asha union IAF ki dei kita kinong penhikai bahna bantho iki asha namar bon ngut ki asha na pedeng ki asha ki dei ki ba class 1 class 2 class 3 ti kimnang bantho iki kimnang ban bu ke record sahapok ki register hende ki dei ki asha facilitator ki ba penyarap ban pentho ban penbu iki record sru ti kata ka de kesam jing bakin haban penikai ban thok ru ina teng gidan ki ko cebom biang kin haban ban thok ru ki AF ti na kata daw balik sa ong bakawan lam jing ki AF ka ba teng hiap syong baro si sengi tang bat iwe asha namar ki asha ki bon ki ba duna ka jing nang jing start kata de ka jing yaki AF ka ba ki kisham ti kani ka senjam ka jugi ho ngingai ba ka de ka sinjang ka baningkong ndai la bon tli ki chithi ka bangila pha ka health department kumju shu health minister hakar pulai tarik November September last year ngiwan ni kenduk lang yu health minister badi ujiam sang ma hakapor bat ujiam sang ma ti hande ujiam sang ma bangi yo penyakaran markhmat hibat ki af katu kan nilai lang ti ujiam sang ma hi ong ba nganang petshwa na mga dangbat ikanika department mentang nang pulishwa tingam tip kadukan no ila banyat tri ila ban pule ya kata ka sthil ni inwat ya kata ka jingyo GF ngim tip ya kata namar ka asyam mentala kilai banai saubnai henry iklampat le ai na kabentakan ni is forward ho ya karena memerendam bagi pak na kaliang GF ki pak syapok ka sya state government ka forward sya ka department henry ke department ya ketuki kisuri ki ai repeating letter namar ya ketuka hakaripin letter ketuka letter ka bikila pha man shram ki pha beng ketuka ju that means naga state government ka khamle ai ngim ong ya ka health department bakale ai namar ba kawi kalong bangila depan direct bait napok ka health napok ka state government at least ka dai ka naga state department ki de bani os ngolam ke jing ki asha facilitator kan kata de jing tinga ngakum ka advisor hikum kanong aibut na kaliang jong ki asha ru kunju ba na kaliang jong ki AF ru kunju ki balong ki asha supervisor tika ba ka bawa kasawan jing ma kolong komni ladaki asha facilitator ki sange trikam kumbala keren i presiden mene ka jing kolong kasawan ka jing nak taki asha ladaki asha facilitator ki sange trikam ki asha ru kinemyo ka jing siu namar kin block iki ya ki report ki jong ki tikan sawan jing tinga kerpat na ka government hi bakin le ai bat kin snow lam ni ka jing kerpat jong ki
jongki Asha facilitator namar hak nimpat ya rules na ni ki ai kini kisni bamenta wadan ki mastro ru ke em de ki khandai hajar ki shpo hajar te why not makite makile ki shong hang tu na du mestap shpo baje tang hadu in riu baje me kim pat lak ban panek paperwork jongki tang ki hap ra shi yang shi baje me ki hap shong ban panek ko compile jongki namar ndai tang ka tu ko compile report ki hap compile ki HBNC ken hap ban tik ken hap ban check kum ki kena kum ki nong hikai school kawai ka page ha ka page jong ka HBNC kadan diki hadu ki khat prasla shajrong kadan tina kata kadang pi kin hap ban tik kawai la da kim biang ki asha la da ka report jong ki AF kam biang ka bamot ba kin sa sha tor shor haki asha pendela da kim yo ki payment ki asha kin sanya ni ki asha facilitator na kata kadang ki asha facilitator kin hap ban pen biang ba report ki de ban yo la da ka babakla kin hap ban pen phai biang ki asha dan ki asha again kin hap ban le compile biang RC lain ni report sru namar ba kin hap ban check batik kata de jing na kaliang jong ki asha facilitator apo jong state ngatrai dangam baklang kat not exactly the life spa something like spa like pole like spa kamtai ki asha workers ki dan riu hajar praspa arposan if I'm not mistaken namar ba kidang dang increase kat nami kisi kidang dan ki asha kidang sudah pa point asam kidan lang dangam baklang ki siu hi kat tu kat ne extra na state re ngimpat yo exactly ya kejing tho naman kidang ya sedang ya wat tinggal try ngin senang update sedang kidang yo kita ki bala da ka we state kata ma ki siu ba hi ki state ang ngitip ki siu tapi ngimpat yo exactly ka amount ki siu extra na government kan I mean na ka state government kan long from any state kan otherwise na po ka kat kum karopi na po ka central te ka ya bi ka tu ka 6,000 till now long kum kejing tip ko jong ni mentah hadu mentah ngila pen sko do kamen shrama tang ba long ka dunate ka in and out but ka shi ka letter te ti henry ha ka 23rd jong November jong September last year ti piasing ngila de wan yakran hiru but health minister ti henry kata de jubat health minister ka ngana kaliang jong ingin persang pha ki mamandam sabarok ki lada kalong shiki minister ai shiki MLA lagi jong ki location lagi jong ki constituency